Paralog te kumbang iyo I baka nong ba silong kaladon hapreng ke jing huri hura hapreng ke jing syong sir hakini sisni arsni gi bamenta nadu baka kasi student union galak hot ya ka jing penlong ya ki namak ke jing le kuman ya ke sorkar halor kitu kisantli ki mat jing dawa bakalabu hakmat ke sorkar niu I banaka KSU kalap lek ban penlong kijing yalang hakeleng kiri kisi jentia ban pensyai sikit pajba ya kita kimat kijing dawa jongka hakmat ke sorkar par kala ai poru ke sorkar khatsan sngi bahkan penbej bahkan pentrekam ya kini mereka pasungsi kalong menganeleng ke sorkar ka kam shumlah kale kuman penban badai lor kani kanong rim nakaleng joka KSU nen ke sngi kala khot ya ka bait rally Marapdeng kani ke jingyai rally jong ka KSU deki bait hakaleng kanong ba silong ngili I kadon kaladon ke jingjia ke basungsi hakaba kiladon ki kali jong kiru pajba ki bla sya kawang mau kiru pajba ro ki bla sya syo te ki bakum gini ki jingjia ki ba jia ki riu lui lui ki riu pajba kadon ka hok yangi kum kinong song sinong mangin penrem ya kitu kibriu kibashim kabu ngimla ban kedokti baya kini jingjia lale da KSU namar ba haki jingjia ki bakum gini haki jingya ki bala penlong da kino ki kenhun kan don bet ke jingsim kabu jong ki katto kan ningut kala banlong ke jingthu jong ki ban pentok bre ke KSU lane kadai ke jingkwa ke jing transnam lane kala bandai ke jingkwa jong ki ke Jakarta ka huri hura te kum ki pajba ngidei ban mi syakman ban penrem ya kitu ki breu ki bashim kabu ban penjulor lane ban syok mandat ya ki ru pajba ndrei nan syong ya pi bahakan ri sancar pajba hi kano ko pressure group ka don ka hok ban dawa na ka sorkar ban khot ban penlong ke jingeki bari ki bakum kita ki jingeki kumbangala gedap kedo pi bakan don bet kakata kejing sim kebu ngan su ainuk saya pi hari India hak kapor bo matma kandi ukhot ban penlong ya ka quit India movement mo uli uya kata ki kan non violence lane kata kejing ele persya ka sorkar bilat klem daya snam hari hapreng gini kejing ele ka don kejing snam kejing syak thang ki post office kejing syak thang ki railway kumta ter ki bon gi kejing jia ki basngusi ki jia Syong pi pajba kane ke jing khot penlong yaki jong ke KSU berki jing dia ki bakum gini ladang yang ujor baki jing yaki bala penlong deki weipat kiseng hak keleng dari India kam patlong ruem hawe lele ngi ke jing ya penyap ke jing ya penprai ki mane ke jing kum ta ter ngi long baki rensan sosial media dan rei habang yang ujor bat kane ke jing khot penlong na KSU ngila manong kampat da kadang long minor hakmat kata kejing le jong ki weipat ki kenhun ki khot penlong jing ki hakeleng haki benta boper jong kari India tena keleng jonga nga tentu yang ki pajba barokot bangin long jai ka bakum kani kapor khanang baka syong suk syong san kan wan hakani kari ka bai ke jongi warla nilai iba menta kasngi ka arpo trik nakaliang jong ki nong asam ro nang thi kila le shit da ka ba kila bat ye ki kali nong meghalaya bakin rung sha asam patkum juru nakaliang ki nong meghalaya ro kila panpai kala ya kani da ka ba kila bat lang ro ki kali jong ki nong asam bakin wan chane te lada kane kan je kum ne nan ong epi kan yara panban ye ki nong nya kali nomor ki babun ki briu ki balik ki bawan ki kambun asam chane ban ki ba hiar sharum tekan kampan mentoi penban sibun ya ki nong nya kali lokal jengi hang ne tekani ke jingle shongshit jong kita ki